ke belai di baro saya sen Haggai kerteng ke batian tam ke badan bol try nong panim jungi uji sukres soban krene khubor ni ke por no Haggai ke long ke baar ke dekat ke beningkong ada dekat ke bekendai ko ya ke ban pingkan mau syafi bagian ni ke video ke jingkan nam bagian ke video kamdei ke local church bat ngako ban kerpat ye pi ki basngap bapet bapinam polong ya kini ke video ke janga ke local church ke bapin sange no ban lech ke jinga senge jong pi da ke piang ke khubor ke lapoi hayeng lama ke YouTube bakam tang ke ba bang asyong hayeng basngap YouTube khubor YouTube bani ke balech jinga seng ba ke dei bakla ta ke dei ke persya ektien ka jong ublay pihak balong faithful yaine dan let sikala ka balang ga jongpi haka jingpet jogi pastor bandan iga jinga slok baki para banget but balong accountability hapdeng jongpi but ka balang baki para banget bo pastor baki jingka ko tiga jong blai pidan ka bachu khiai gene but ka baar na ka da jongpi pat ka ba lasi pimpat dan ye ka ka balang wa de ka balang duai bau try on play if he ye kalenti bakala ye kapalang ke badebian ba pinsan ke tiga jong blay bat pinsan kum ki kristan nagada kat pat biang bagi ka video kamnem ka replace ka bujlino e ka local church kretang ka way na ki sibenta ban pendan kam hok ye kilat media ban nakam ka boram ka jong try nga penmi ikini ki video YouTube kamdei na kabanta baganyo kamay na nga penmi ikini ki video YouTube kalong tangkaway ba ika khubor na kaktinga jong mulai kan lay tang sikiway par arngot na kan lay syaki babon kan jalahi barakaway to blame kur khoye fi leng ba kan ika khubor ka man kren na Haggai kalong ba ar ka benengkong ado ka dekat ka bakandai hadin ba ya kan nongrem jong ka temple ada ban snabyang kumba khandrusdam menshua ada fin puli how Ezra kalnong balai radu khatlai shibon na kita ki lingdo bla khamtemen ki livi bat kita ki bala khamlong basan haki longyeng ki longsam habaki i ya kata ka temple ka baningkong ka menshua habaken mau ya kata kila yam tenge hakabaki i baya ka nongrem ka batmai ka temple menta lasdang ya ka ban skam dari bachnam le yam thang namar ki ken mau ya ka ta ka jing bhabriu ba ka buram jang ka temple u Solomon laban day bau Haggai de way ni ki khot jang kita ki patang bala khamtamen bat ma uru ulai i ye kata ka temple ka ba menshua Solomon shua ba on pen jotno yeka ka ba snow pala lani ka basutna ka long ba u Ezra u klem yam kumayam lang kiwei inde ula lekmen ba i ba ka kam ban snapat de ka temple lasdang ba uda kwa hir ba i bala pendap ban pendap ro yeka pila ban puli ni Ezra lai pra de ka lai ka ka group ka ba yam Balang ka group ka rejoice but ipat baya ka nongrem ka balekmen ipat ka nongrem jaka temple on shnabyang ni on penyang pan ikom ta ko mga kren ay kubo ka beningkong sisa kilas dang ka kam ka ban ay ka beningkong ka balang kilas dang ka kam balang initial walk ka balang shusdang ban lead ka foundation ka nongrem jaka temple henday namar kata ka jingi sha yele persya ite begini bakila sange no ikaban tray bakila sange la kaba katu kan snam la bun snam la plat chipok snam kata galong khandrus nam tam a pikin ma gini gawai ngong ba hakatu khobor ka baningkong ba kidon ye ki sakhi ki ba shaikidar na ublay ba de ublay ba penki ublay ba play galat ublay ba pha ublay ba hukum ba ublay uba pen down Henry ni kila ai daw agal nong ka beningkong ni kiak ni haban ken mau ye kini gawai lang bagani ka khubo bagata ka daw ba ublay la shapat ye ki bagi let shala ka jongari kadai na ka benta ka ni ka jimtmu
kata kaji temu golong bantai pat ya ke yin ka jong utra hai ke jing sha kali ke ban sha shi tom wat la kidon kitu ki jinge angne barantai hendai kila sange no ban try ke yin utra ko mau mene kila sange ko bakhandus nam tam ai bat man ba la kali ki balai bakim shimsdang ban try ke kam ki ong ba kapor kampat poi batei ye ke yin utrai bang I ka tahu Haggai kalong ka baningkong ka dekat ka baar ikan ma mai ka point kong ki la ai daw wala pleng kita ki sakhi now blay excuses despite evidence kim don ka jingai daw blay hai ka tien ka jong blay ba kim don ka jingai ru ha ka bor ka jong u blay na da pe ka khubor ka baningkong ka bu Haggai Ukraine I ke jing job jong ka ha ke khot ka bakhat ar de khat san ka long ka baningkong na tang ni pe ka khubor ka ba ar na ka long ka ar ka khot ka baningkong hadu ka de khot ka ba khandai tong ni pe na ta long ba ar ka khot ka baningkong ngan puli I ke di khot dei ngan pen EV ka ba ngan yach khamat ka khot ka baningkong ka ba ar ka ba lai ka sau ter hadu ka khot ka ba khandai ha de khot ka baningkong ka ong kom ni how ubah nyau benai hai ka ba arpa wei ka sngi jong tau benai kalau wan ka tiu trai dau Haggai unong ye thu lupa ka da ong ta dei ka bagi kha ka ba tu kran ti ha usru babel khon uchel unong sanshar ki juda bat ha Joshua khon u Jeho sadak urang balang do bat hagi badang sa jong upai ba da ka baong ngan sepele ko ka bala I wa sao ale nga ya da ka khubor ninya sange sipang por bangi ne pe yu ni ubnai uba hinyau bat ya gani ka ba af we ka sngi jong u ni ubnai ninya plot por hang ni khindia pila ba no nga balai ba pi plot por balai him chuya je khamat hatat mi I ka dai tang ubnai lani datang kesngi kamdan kanu ke jingker pang hapdeng jong ta nyau pnai bat afwe kesngi jong niu pnai balik be phim chu ya cha frang bai ban chiplut por hani ka chimka ye ga por para bangai be janga holon sha ye ga shi por ai ga katu kan minute balai ba ni ha ba ni kren yau niu pnai ba nyau ha ga ba afwe kesngi na nyau bat afwe kesngi jong niu pnai ba ka long ka berengkam hadu kata-kata ya jengkeli kalau balai mo Haggai ula shim ya ka bakum gani ka sngi ya ka ban ai ya ka khubor dong ba kani gani Oktober kalong aga tarik ka ba khanyau jong Oktober ma benga bat kadai ka sngi ka ba khadu jong kata ka jing khawai niam ki ying tram bat kani ka jing khawai niam ki ying trap la pen kerpang khnang ya ka banengkong ya kaban yaro yu blay na kita ki jinglum na ka jingmi ka kendo na kaban yaro yu blay na mar kata ka jinglum na ka jingmi juga kendo ka baat ban pen kan mau iki kon Israel ikata ki sngi juga jingat pilgrim ha ka rikhlaw nila ba ni gani how Leviticus kan long ba ar bulai daga ka balai basau hadu ka dekat ka ba sau bulai pila long biang nga oh ngila tip ya ka ba kum gani nado bang yang like Sunday school. Saya lang biang hold on para banget syashi tempat ngasi po. Balai kalong kabadon kam. Namar bagay kadi kesni jong kacing kawai niam king prep yang kaparang the feast of the tabernacle. Hagaba usim Solomon ula penkentang ya ka igni hagaba nengko kesim lawo pra pinapuli pin iye gini hangco. Pi para bagay bi jonga kajing temu jong Haggai ban wanra lani ban kren di ke khubor hagaba kum kani kesni hagaba kum kani ubnai uba kerpang namar ba ukwa yeki breu ke jong oblay ke por ke remnan ke badang sa bakin perkhat kajing kali kalong yeke ken perkhat hon para bangai bagi jonga daga bahaba yo nujo yekani ke temple ke bantai tumai kalong sisa kabamla banya nujor bat katu ke temple ke jong Solomon ke bam menshwa kalong inferior ongno haga kentien nong way la kalong haga jing babriu balik ke buram ka jongka
Henry Haggai ula kren ika bakum kani kubor haka bakum ni upnai bat kani katarik kalong ban penkan mau siki brega jong oblay bakim day ika ban klet bakan ni kadang day ke yin ka jong udrai bahaban day ka katkum kata ka plan jong oblay bat ru nakam naka burom ka jong oblay ni gani hagalong ka bading kong kada khat ka bapra Gua berpikir mau hiki bakim day berklat, baganang day hiki ju ka jeng syukri, kanang day hiki ju ka jeng mani, baon pendep hagani ka temple. Waklah haba inu jor ka berim, ka kam krau ka tai, bani kani ka bantai tumai. Neu kwa yaki breu jom le bakin mau, ya ka bakum kani. Para bangai be jonga ka por ka kala, ka building ki jeng tay ki kala, ki breu ki kala. Henry ublay ujongi ulong ublay ubang ju kala nang daw ka jing syukri ka yad syukma nakwa ega bangan I'm in sin you pi give a tray ka kam jong blay bagi para bagay let's see hagi ba habafina jor ega ba menshua piong nakamla ega ba menshua ban ega ba menta sasang man do man sim ha ka ba bon kiliang teng fi syukri do man sim so ko man sangeno kan mawi ni gawai bau blay ubang syakri ulang blay ubam jukalla habau khot yefi ka ministry ka bau khot kalong syaki bam jukot ka bau try umpat wan try ye ka kam ka jong blay yang jot long klan ba pendap ye ka bau blay khot yefi ban pendap kani ka bau hagai ka ban penkan mau ye kani gibreu bat ngaro ka ban penkan mau yefi ye ka ba phini kani gawai bau try jukalla But ka ministry ka bukhat ro kaya syafrang wala ka po ka kala ki brek ka kala ka bali ka kala ni ka jing syakri kaya syakmat yang joy but syakri ban pensoba ban le e ka man ka jong oblay ha ka long ar ini pet benta ha ka khot ka balai kana bagi nya syafrang lengba ka ni ka khubor ha ka ni ka janmit ngan pulian ni ka angkum ni samano hapdeng jong pi Ubalayo ye gani yin haka buram jongka kaba menshua dak jingli pio ya ka komno menta hado komlong in eiru hakmat jong pi kita gede ka bau blay lembau hagai ubu gani ka jingli ka kabaran kam ya ka jing juba na gani ki bregus ngau ye gani khubo haba kli di ka jingli ka hoi haba inu jor ba ka berim hagai kani ka menta kamla banyu jor ka kam kalong inferior banyak katu ka temple ka balatay daw Solomon lagalong ka buram jongka lagalong haga jing pabriu ka jongka bau hagai ro shemlen ya kani ka jing shisha shemlen ya kani ka jing shisha but bu ini ka jingli shagili ki breu ki barang sa ki ramnan namang itip bai ka temple dong Solomon ada ban pinjot komba ripun rusna menshua bagi tu ki badang hadu ka diga por ka bu hagai Ukraine diga kubor lesi keladan komba nyau post nem tam ye lani plat bani kata kidang yakin mau ye ka jing babriu joka temple jong Solomon banaba la kli ka bagan ka jingli haga de khot ka balai Chisha nak dai joki kan ra e ki jong ki kenang hey hagai hoi katoka kari ka temple ka bantai thamai menta kamla banu jor ba ka temple ka ba menshua hoi kalong ka bamla ban nujor kata gede ka bagi hagai de khot ka ba lai haba u hagai ukli ya ka ba kum gani ka jingli pi ya gani ka wai pi abang snong tu ba ka ba kham kerpang hau hagai ka ba kham kerpang hau hagai ka ba kham kerpang hau hagai ka de ka kam ka jong oblay ba ka ba dairu ka ba shania hau na ka benta ban pendek ya ka ba upa para bangai ba ye jonga ka ba kham kerpang na ka benta jong pi kam dai ka no ki preu ki snap ka khuba ka jong pi kam dai kaba kum gano ka building PJ lomlang na kabanta ka jing slop ba ka jing shakri kam dai hal ka no ka jing he ka jing crow jong kita ki jong ka bang ga jong pi hal ka no pidan ka pisa habang henry ka ba kam
kam don kam na ke benta jongi keni bangelong ki bai yai ne ban trei ye ka kam ga jong blai ban ai hop ye ka ji kai ka ba shisha ka ba janai na ka tin ka jong blai bat ru ban shania hau blai ye ka jing roi bat ka jing rap ka nau blai ban nila ban ye ya chop rang ban ben dem ye ka ka ba blai u khot yang yi ba on ben da le ka dau ni ne poi chen khot ka ba sao bat hang ni ye ka ba snot na ha ru ka ba sao ko ong kum ni la kum taru to pen klan ye la di ko Surubabel underline ke Babel chung fi to pen klan ye la di ko Surubabel ong utra wong biang ba to pen klan ye la di ko Joshua ASEAN pen klan ye la di bat wong ru kum ni ye ki rang ba ye ki pai ba wong kum ni ba to pen klan ye la di pi ki brio jong ka river ong utra ba to trade na mga dolem bat pi ong utra ki pai lai sin ong to pen klan ye la di Surubabel Topen klanya lade ko Joshua, topen klanya lade ko Gibril ki jonga. Pina pe yang dekat ke besau, arli ki ke benengkong. Ukraine ni ke kubor, syaki nangelam, bat ke ar, Ukraine syaki ke remnan, ki barang sa, ki barang im, tak hado kan ke kubor, ke Ukraine, haga ni ke tarik, hau ni ubnai, haga bakum ke to kopor. Ngitel ni ke bagi puli ke Bible, bau blay. Uju say nong yalam naga ka pateng shakoi pat ka pateng Henry ki haban ke mai gini ba ki nong yalam ki dai ki real kim dai ublai naga dao ki break ki ba komangi ngi tolot ngi la ha ngi la or ngi shepting ngi long ki bamla ba ngi long ki bam klan ba ka ka liang ko ka balang ko ki kon ke jong ublai ni dan pat yu ublai u khrau ublai u ba yai ne ba ublai u ba em ba ni ublai wa ni long climb but long climb balang ke jong ublai ke ka bang ni ban tip ha ka ni ka po la ba ka ni ka kubo ba dai ha ka ba kum ka ni ka jingle niam jong ka jong ki ying trap ka bang man ne the feast of the tabernacle ba kiaki ba ki kon Israel ki yo sneo ye ka ching puli jaga kitab jong ka Deuteronomy la puli ye ka kitab shaki la ye ni ka kitab Deuteronomy ka long ba life way kan do khat lai but kum ta ha ka ting ka jong lay la record pina puli ye ni ka benta life way nrew nyo ba ko ka ba a pulai jaga Deuteronomy yang ni ba yo sneo bala thoi ka tinga jong lay bo Moses ong yo Joshua badi ki brio ka to por long clan wong ni kani lai sin wong long clan bangan puli naga benta jong pi ka tinga jong lay ka ong kum ni ha ka khot ka ban rio to long ki ba clan ba ki ba shlor wat sno knyo la ni wat chep ting ki na mau try u lay jong me mau hi un le ren kat lambat me un me no ye me lam ne un tan tat no ye me na mau try jala di hi u le ashwa jo me ulon kat lambat me un me no ye me lam ne kan tat no ye me wat chap ting lam ne wat khawet hai de khon ka ban ri ban yong la puli hai ngin puli biang hai de khon ka ban yong ong biang to long ba klan ba ku ba shlor hai de khon ka ba at ulai ong biang to long ba klan ba to long u ba shlor ba ka khot ka baning kong ka a la ka long ba lai pwe ngi yang ne u Moses ong kum ne u trai bo blai jo me u hi ke u nya shashiliang hashwa jo me u pendu no ikine ki jai pen reu na khmat jo me ba men yo ru yeki u Joshua ru u nya shashiliang hashwa jo me ku mau trai lo ong hi ka don ka kam Chua bu Moses un ID no ka kam cho Joshua ka don ru ka kam ka bo blai u labu ya Joshua ban pendep nama kada ka kam ka kum gani kam de ka kam ka sok kum tau blay lang mau Moses ong yo Joshua be ki bro to Paul long climb but long climb lai sin ba tangin puli Joshua i wen riu ba ka ban yo khandai hang tu try ong biang Joshua lai sin long climb wat nom shutting ba nangin puli hai ka ba ning kong chronicle ar pu ala nong khat lai ba ar pu fra la nong
Kedekut ke bersipau berarpau. Ni yang tu bau David. Hadir bu ong yu Solomon. Bau teipat ya ke temple. Wang yu lo jong kon lai sin. Ya ke dikintin to long clan. Long clan. Bat long clan. Habro lai lagi bentan ke tinggal sebelah yu i. Baya ke kam ke jongki la ben shet. Bagin pendap. Lagalong Joshua. Lagalong Solomon. Ketika kam kaba ke kam kaba crow. Nak ke dau ke tiga jong oblay ke ong oblay lama ke beri ke jong oblay. Wal Haggai ru. La ong yiki beri ke jong oblay. Bani ke nangalam bakin long clan, bat long clan. Ni long clan hano. Kababa kala keren sayang ni bagi mendai bagi semua clan yang kabor ke jongi. Haga jing star ke jongi, haga jing champagne ke jongi, haga jing tip ke jongi, haga spa ke jongi. Ane ka bor jong obriu. Ni long clan ha ublay. Kata gede ba ngin long clan ha ublay. Ngila poi haga bor kap shisha haga ba kum ka pateng ke jongi. Kam don shu ka di shifting blay. Nadu nakaying mani shabar jong gaying mani haga sensyar khadar haga imlang ka saklang. Ben kuki kon ke jong oblay nimdai yaka ban do man sim ban kren bet yaka chinjisha wan ada ha ban kren yaka ek ka kibril kim sopnat yaka ban snap setia yaka ba kum kata kadai ka por ka ba hadu kata halagin pang sudong nin i yaka ba kum geni ha geni kisngi. Ban ka ktin ka jong oblay ka aiman sim na ka banta jong ikong long clan o piki nongelam o piki pastor o piki nong traikam jong oblay o piki briu ki jong oblay wat nam kan randa din long clan ong utrai balingin pe o Haggai kalong ka badikong ka bakat sao oblay ula aiman sim lagi jong ki briu ki jong bat menta Haggai ka benta ka basyakmat kalong ka baat ula pen scam ba ula pen shedbor ula pen clan pat yaki kataya de kabangi i hagalong baat daga ka basao mo blay ula ong lambo Haggai shall Surbabel shall Joshua wasi gibril long clan laisin badi ka wong to tray bawong ru nalong rengkat lem bat pi bangin puli bay ka basao daga long baat jong Haggai kadai shisha ka jin aiman sim na ka benda kinang elam bat ki bril ki jong oblay Haggai to ka por uklamong kilai tray halaga jong gamon halaga jong ka por ka jong pihi hendai uong yaki bakin tray tama kata ka hukum jong ubaun kata ka hukum jong baki ni ban tray kawan rengkat bat kata ka jing pensat bor kaban oblay wong kumno ngan long rengkat lem bat fi Haggai khot ka basa bat to tray namanga don lem bat fi ong utrai kipat hang ni ngi bau blai wong nganyarap ye fi bat ngan don hasanda jong fi kata gadi ka point ka badingkong ba kata ka jingarap ka jong oblay kawan rengkat bat ka jingkolar ka jong oblay ong pangan ino yepi hane ka parang yong kata ka divine enablement kawan rengkat bat ka kular ka jong oblay kawang yong kata ka divine presence ka oblay ulong rengkat lem bat ni gini hay de khot ka besan wong kum ni bat ka minsim jonga ka shong hap deng jong pi wat shepting pi ong ka tin ka jong oblay kay ka bang ini bantip ho ju blay ju snang ju sempat yala ki jong ki breu nama ki jing bamman ki jong ki ban ngim dai ban klat bau blay u jongi ulong u blay u boyai ne bat ka jing yai ne ka jong u come to feel lanu ru baning yong ba kam sim ka jonga kan don hap deng jong pi bagi ni ki breu Haggai ka por shen kisa yaw Messiah bau don hap deng jong ki bada baro ka pertai kalong kabala kerku udah Messiah ubala up slam baro ki banget kin kwa banyo
bang iya ini ke jutang ke betamai baka ong u Emmanuel u blay ringkat lambat ngi hai ka ba la pendep ye gini ha u Jesus Christ u try hangin puli ye ke jutang ke betamai ula don ula wan ula im ula yai ula don bat ngi bau ong ru ngam ino efi shadu ka wai no jong kaperte hatu ka jingli galong hatu ngilong marway habala khot yingi bangin tray ka kam ka jong oblay ka juba kalong em nimlong satya marway ngidani ta oblay ubala banyarap yingi ba oblay ubadon bangi Emmanuel oblay rengkat lem bangi te komta balang kom kibril ki jong oblay midai yakaban long climb how try balik ka por ka jangu Matias kalong ba abu fra jisha ka kam hantu kam dai ka basuk ko ka balang hindai ki don pat ye ka jo ka jingkolar ka bo blay ong ngana me no yefi ngandaring kat matpi hadu ka bo wai no jong ka por the to ka lai san ka pengen mau yang iwang ba unam ino yang i marwe. He will never leave nor forsake you. Unam ino yang i kata gede Hebrew kat lain san ketika gede kabang ihapan ngek kong kabangang hoy ulat kiyo no sika ketika man ka jang blay pa ba ulat paro yo man sim jangu itep ye gene bagi pulai ka ketika jang blay usang sa po jangi udanro ya pedeng jangi lang ba man sim jangu ban ya rap yangi bagi lai ka bangin ya chafrang Haggai ka lemti ya jangi ko ki Kyrgyzstan ban pendep kong ka balang na kong ki shakri ka jong blay kong ki bangek ye ka thong ye ka ta ka ka bo blay ulo pha yangi bangi day ban le so ngidan ye gane ka divine enablement ba ka divine presence ka point ka belingtong ka jing pala ka jong blay ka wan rangkat ba ka jing kolar ka jong blay ba wong nganom i no i yangi undon hasanda jongi in pai ka khot ka besan ha gane ka janmet ba ne kan puli ka kong kum ne ka ba kum ka ta tin ye ka bang la te jutang ba pi man ba pila mino na Egypt man ba pila mino na Egypt ba ka men sim jonga ka shong hapdeng jong pi what shifting fi ha ka khot ka ba san ni i ka point ka ba a ni God's covenant ane kata ka jingte jutang ublay ka jutang ka jong ublay God's covenant ka jingte jutang ublay Haggai parang yong biang God's covenant. Bagat katkum kata ka jite jutang jublay wong bangala powong batpi ngan puli hang ni kong kan bakum kata ka tien ni ka bangala te jutang batpi men ba pilan mi no na Egypt baka men sim nga ka song hapdeng jongpi what shifting fi I have made with you when you come out of Egypt my spirit remain in your midst fear not what shifting ka ai gani ka jite jutang Lagin puli Exodus mga ba at bukan dai sapusan ba sawan real kakren hang ni kajutang hang ni kamot bau blay wong ngan song batpi ngan don ru batpi kani ka promise jong kani ka jingete jutang ka ba kren ya kata ka jing scam jong ka jing don ka jong oblay assurance of God's presence ka jing don jong oblay ka scam jong ka jing don jong oblay ba kani kan pen ki Eki brüge jong oblay, bakin yai ne, bakin yai sha, bakin tray minot, hega kam, kaboblay lo kot eki bakin tray, babakim day ro, yakaban shepti. Aragin pay bang ada kot kabasan, oblay kamong, yeki brüge jong oblay, hey, kajing kanam don, kita ki bad experience, kajing mat basneo kanam don, pain, kajing pang kanam don, kita ki oppositions, kajing elek persyak kanam don. Accusations kijing kenopok kinam don kijing kinam don uklam ong ye kabakum kata hendak usong mai tang ni away uklam tiap bakini kijing kinwan usong ni away ki prigo jong ban aimen simeki banyat yiki wong kumne long climb ngan don ringkat lembat pi bakani gede kata kijing tek citang ke jong play bat ki brio ki jong play ublay udan batngi ulong ru na kabenta jongi janungin syakti balengin kau put
balai ngin siapti ketma kadan cekmat kijeng ekin wan cekmat kuki kol ke jong oblay lagalong naladi ke diga pok bas no hangi lagalong na shaba lagalong ke yin ke sam ke jongi henry ublay ba khat yangi udan bat ngi ulong ru na ke benta jongi to ngin ya shafrang na ke benta ka buram ka jong u kata gede ka bang i ha ke de khat ka basan balangin puli ba di benta iba syadien ka ongkom ni bagaman sim denga ke song hap deng jopi wat shepting fi ngim dei ban shepting ngim dei ban snow klan ngim dei ban ya chaprang namar wong kaman sim jonga ka don ren ka lambat fi my spirit will be in your midst kata gede ka bang i ha ga de khot ka basan ka kamut kum nu ka ni ka ai ga bo Haggai umut ban kren ni ka kren ya kata ke cipen shalbor ya ki brige jong oblay da oblay na ka benta ka kam ka ba ulap ha yaki kata ke dei ka bang i hagal nong ka ben kong ka bakat sao ngan puli ka ong kum ne ba utra ki ya kan men semu surabel ukol no sheltiel uno sen shar ki juda balik men sem Joshua ko mo Joshua orang baling do balik men sem ni kita berdangsa jong upat ba tikilo wan bagat tray ka ying utra ki pat ublay jong ki akan mau yu ke jingong jong sekharya ka no sound riu om da kaboy om da kabor ndai daw men sem ba ko jong ublay do man sem ba ko jong ong utra ngi jirwai ba men shwat ka jirwai om da kaboy om da kabor ndai do men sem jong utra yaki lomba on pen ken ria on gijir wai ba gijir wai men shwa shishangi ni abang rai gani dei tang bang shwa shong shit ngin ken mawi gani go way ba na do Genesis ha do jingpen pao olam dan uwei ru briu jong oblay ubala ban le ye ka kam go oblay upa de ka bol ka jong u lim da day de ka bol jong men se ba ko jong oblay dan we briu jong oblay ka tang we da lu tos so ro ni ken tin ada ublay nu wen no men sim jong u de ka pertai baro ka bang ile ka barang kalam don ching per ko bolong lang ha ka pertai ni gani ka barang ka men sim jong ublay ka barang ka bakti ka jong ublay ka lang ka barang ka bayam ni lang kam ban shania ha ka bor jong men sim ko jong ublay ban pen dep ye ka thong ka ublay lo khot ngi bang in pen dep oh lagi ai ka por ka jongi ka talent ka jongi ka treasure ka jongi kom ka balang ni dei ka shania ha ka trade on sim jong oblay ban wan rai ka kam sha ka jik pendem na ka burom jong Chris pat na ka jiman toy ye ka men sim ki ba kodor para bang ibi jonga shisha ngi don ni kata ka jik pechat bor na oblay kata ka jindarang kat ka jong oblay ba ka jutang ka ba na oblay orang nam ino yepi lano ro tongin ya chofrang ya ka por ka ban riu ba ka ban yong ye ka promise pat ka jong oblay ye ka God promise ka jong oblay ye ka jingkolar ka jong oblay ngan puli kong kum ne ka ban riu bat hinyo na ba kum ne wang utra ki pat sa chi sin pat sa chi bin tingan pen khi ki beneng balik kandau balik ka duriau balik ka dorang khiang bangan pen khi ki jai ben ri baro ba ki ki ben yokor jok ki jai ben ri baro kinyawan bangan pen dap ye ki yeng ka buram ang utrai ki pat hangani ka khot ka ban riu ban ka ban yong i kata ka jingkular ka jong ka God promise ka jong oblay hoi hang ni ye ka jingwan intervene ka jong oblay na ka banta ka ni ka jingdon kam ka ba kum ka ni ha ka ni ka por kata ka ni ka bangi ha ka ban riu ba ka khot ka ban yo ba ka ka prangi ye ka ego oblay un sa pendap ban pendap na ka banta ka ego oblay khot ye ka ni ki breu bakin le hi ala in puli ka ban riu ha du ka ban kandai wong kum ne tingan pen ki tagade I will shake nan pen ki nang ta wong piang hang ni nan pen ki ye ka ben riu nang ta wong piang nan pen dap ye ka yeng nang ta ngan ai ru ye ka jing sok udah play bagi pet pai ka ni
Bagi pek bai kau benrilu kendangi deu blei ubale ikini ki baro dei ubriu ni long tang kita ke sordar haga kam ka jong ublei deu blei ban pen ki deu blei ban pendap deu blei ban ai kawan kami ngau ta bang ngi bai yai ni ka shania au ta ubala ban ne ka bakom kini ki baro o ka balang kita ki jingkolar jong ka jingdor rengkat ke jong oblei ki wan rengkat bagi ki jingkolar ke bakum no oblei usapen ki usapen dam unsa ai ya ka benta ka jingdon kam bentai pat ka temple ban ma uhi wa ba ka jingdon rengkat jong u kan don bat ki breo ki jong u so ki hang ni ka ben kong ya ka jingrat ka ban oblei ba ar ya ka jing pendap ka bana oblei Blay jong ini blay ba i besngau blay ba em udam ino yala ki jong ibrio haba upha ye ka ka ba unle na ka ban bakin le na ka benta ka burom ka jong o nga sutnan haba nga puli ye ka ni ka dekat ka ban rio hadu ka dekat ka ba hinyo kumtat para mga hagan ni ka jamiat sisang idon ye ka ni ka jing pelang ka no blay ka jing don ka jong blay ka jutang ka ba no blay ba ka jing kolar ka ba no blay God enablement God's presence God covenant God promises kumta nyap ye ka ban yang jot ban kongu ban yang pak sa jisen ye ka bangin nya chaprang bangin rai ka banar ka ba deu Chris hakman jongi ban lukum ju ye ka tin ka jong blay ban kren ye ka kubor shaga jat bin reo dan tangga we ka jing kermen ye ka megalea ngai ngu na kam ki baro ki bobleu ula sei hamai khalia banya rap na ka jingba jangari hendrai nang pitang ka we bala banya dai ka ri ka jongi David tang ublei jong ka Bible badangin pai sa ublei bangin krentik ka tin ka jong le ka Daviang siki score jong ki bril ka jongi le ka long hayawa hap le ka long ki ying mani ka jongi le ka long ka jaka ka don ka jing kan do ka nang ka jing ka la bangin ka la ba ublay open kya yagari blay on pen kya yagari ngine pe kendiat hangni yagade khot ka bakhandai hapo ka to ka jingkular ka jong ublay nan puli ka angkum ni ar khandai ka buram ka bakhadu jong ka ni ka yin ka long kham khrau ban ya ka mensua ang utrai ki pai ka buram ka bakhadu ka ngam khrau kan kham khrau ka yin ka long ka kham khrau ban ni ka mensua ang utrai the latter glory of this house shall be greater than the former bagani ka kantin ka ban ra ka chu tengen haki bre ka chong oblai ba ka ni ka yin ka ni ka baong ni ka khanda ka buram ka bakhadu ka latter glory jong ka ni ka yin ka ban snamenta ka long ka kham khrau ban ye ka tu ka ba mensua far more glorious ban ye ka tu ka ba mensua ka jingling ka habu ni kum no balai habai no jor ong Haggai mahabagi no jor ka ni ka batumai ka barim ka tu ka barim ka kham khrau ka long superior ban ye ka ni ka batumai kay ka blay ka ban kren lang ba Haggai kam dai sipang ka jing pen yar kam dai sipang ka jing pen bhabriu ye ka ni ka temple hadin kom ba shis pas nam ye hapo jong Herod kabau try udon ha ka jing mo jong u habau kren la ba Haggai ka ni ka tax Henry ka jing sha habau play Ukraine Haggai ha ka ni ka bentan ka ting ka jong play udon ni ka jing tmu baha u Jesus Christ u play hi u so one ha ka ni ka temple ye ka ban kren ye ka kubor ba jo ka jing panembat ka jing sok ba ka ni ka buram jo ka temple ka ba ar ba u Jesus Christ yu kon jong oblay unyang hanta ba on pen babriyo ye ka temple ta kata ka jingdon ka ringkat ka jong u kata gede ka bang yaman sngow tu ba ka ka ba dak ka bakandai Haggai way ar kandai ka wan ra ka don ye ka jing pen dep ha ka jing wan long brew Christ ha ka ni ka perthai ka buram jong ta ubla khamar way jong u blay hi Chisau Jesus de Christ. Nyimpet sa temple.
Nginumpet siya no brio. Nginumpet siya kajing bamrio jong ka building. Ini banpet siya u Jesus Christ. Ada ngitip ya u. Ngidon ni kajing suk. Nama bola tidingi dekat dor bakas nam. Naga benta baro ki banget. Ka romsan ni way kay tu yangi. Padau Christ ngidon kajing pensuk bat u blay u baim. Kabanginang pet siya u. Siya kajing babriyo ka siya u. Siya ka ika ba ulale na kabanta siya nga lo siya ka dingfna. Logi jiw na ka gentle. Ngini halukat na ulang bakordor na kabenta siya. But ni iru sa kaway pagkajing amin siya magkakabapra ka ongkom ni. Karupa ka long ka siya nga pagkaksiyar ka siya nga ong utray kipay. Kibriyo berangsa aja dengan Paul. Ngidip malah penjat no di Jerusalem. Malalot di ke badai ke joki baro. Bagi berangsa ke remna dengan Paul di Jew ki long cisha ki bedok. Kumnukan gila bantai ben babriyo ke temple. Kaba itanat cisha kaba wan rai ke burom yau trai. Kumnukan len ma kim don Yesu. Ban pendep bandil bagani ka kam ka issue hagani ka roh hagani ka benta utrai French segani ka belong bau Haggai wang ka ksiar ka long ka jonga ka rupa ka long ka jonga habang si puli ba gani ka khot Bible baro iwe do kandai kapan iingi bagi don ni ka cingket kli ka bokraw ka kam ka bokraw ndai ka ka bora jing tengen shangi limba ka tin ka jong oblay ka long kom ne ka gani ka cing don ka jong oblay bat ka cing pendap ka jong oblay hatu kan ting ila banong de oblay ubakhat ba de oblay uban yarap ba oblay uban solve ka problem na ka benta ka buram ka jong u Kogi banget, bagi nongkren, bagi nangala, bagi pastor. Tungin res hau blay, tungin shania, song jatai hau blay, habaro gajing shem jong gajing im ka jongi. Arangin puli Ezra kalau besan, ni puli gini ke benta, ni puli gini bang, ni puli bagi brio jong kata kadri, kila ile persya, hai ke balai bagi jiktai pat ye ke temple, bagi persya berpensangi pat ye ka. Hendai ublay naga bega buram ka jangu baga jitmu ka jangu ulapan ki om tangi ka dono jong sim Cyrus hon sim ubaga tu por Darius rukum jo hendai ulapan ki ru ya ki briga jong ublay om dai tama ka ying ublay on today hendai ka dor pura hapan sil hapan sayaka nagata ka jinglut naga ying sim Bat haban kolek ru ika tax na kibriyo na siliang ang katinga jong blay bagi puli Ezra riwe de kan. Hago kaliang kinong sun di Jew makihikin siwi ka dor ban pelut na kabanta ka jiktai pat ika temple ka jong utrai. Hallelujah. Manukain balang ban pensange ya ka kam ka jong ublay. Manukain balang ban pensange ya ka kam ka jong ublay. Orang dan mano om syaitan om mano balam pensange kam ga jong blay polong orang dan mano balapan kang ika ketien ka jong blay ka jingkeli galong ka badengkong ka eken kata ka babat yangi bangin ai tilot pura sha blay ara blay lo khot de phi ban pendap ye ka ega bolo pha e phi ban pendap shania hau Nawa undar rangkat lambat fi kata ke jingkular ke jingdon kat ke jong oblay warong syariah hau nama ba un pendap kata ke ka promise of provision kaba na oblay kha ka ban real puli ke ni ke bentah ka ong kum ni ting ke jong oblay na ba kum ne wang utra ki pas sa shi sen pat sa shi bet e dengan pen ki ye ke beneng bele kendo bele kedorio pat ya ka do reng kia lah hot ka jingkren jong Haggai ka konteks ngani ka kitab ka jong ka kren kerpang ya ka jing pendap no ka kum ni ya ka ni ka jing itu lupa na ka ban pendap no ka jing tai ka temple hendai bangi pepat na ka jutang ka bathmai ni bakani ka dei ka pendap ha uji su ka don ni ka jing pendap ha uji su Christ
Maulang ke temple, ke balang jong ulang ke temple. Bat kata ka Jerusalem ka batmai ha bedeng. Ka ba ka oni I o blay ba ka jela ka jong long ka ham tang le pe ye kini ha ka tu khubor ka bedeng kong. Ne bangi puli ne kha ka ban riu. U Haggai no kren ye kai ka masa jala shai. Kai ka bu Haggai u kwa ban kren hang ni ka jong ka jingli. Ye dong kam ban su thu ye kini. Ba ka ka jipen ki ye ka bedeng bale khndo ka don ka jing day bat ka ka jing bishar ka jong o blay. Habangi puli gani now Isaiah kalong ka ba ar kada ko khanda ka ting blai kong kom ni tigi breu kin rung si kram ki mau siang ba si thole ko khandau na khmat ka jing ting utra ba na ka buram ka jing khra jangu habau ki ban pin kinyo jor ya ka khandau udong thok aja ka jitang ka bathmai kitab ka chiri nong Hebrew ma benga ka dong ka khanar dekok ka ba at riu at nyaw wakti nyu blai ka ong ka budon ni ka dor ha ka jingmot jangu ngan puli ka ong kom ni at riu at nyaw uba kata ka ktin jangu men kata klapin ki ya khandau ne menta ula kular uda ong sa shiwat shu ngan pen kinyu om tang ya khandau henrei ya ka pedeng ru tiga ni ka ktin sa shiwat shu ka pen I ya kata ka jik pen kan ria ya kita ki ru ki balapan pen ki kom ya ki ru ba shu thau knang ba ki ru ki bam shim pen ki kin yo sa kata ka ni I ha ka Hebrew kan ap riu hadu ap nyo ko ka bang kani ka long ka balang kamp ban pen kan mau shafi to bu yau play nengkong nama hai jing wan pai pat jong Chris sa sin ka ai ka bang ile na ka banta jong u anom pen ki bat ki wai pat na lo kata on sta pen jot no kalau ka ban kam na ka bagi priu ha ka po jong Haggai bakin pet shakman bakin snow tu ye gani ka ai ka bagi le na ka banta utrai kata kan ne junam bat na ka daw Haggai ong gi bakilong gi baklan ha ka ka basaw ka long ga ba shuai ka bangan penkot ni ka khobor ni ka janmet roban penkan mabiang ifi ni ka por ki baro ka bangile na to Chris kan ne ki baro ki shaban ta on sa penjat lot baro kana ka pati ki bang kom ne there is only one life to live and this life will soon be past. That which is done for Christ, that will last. Dan tak away ka jing him. Bagay ka jing masalait no shen. Tang kata ka bagile na kata kan ne junam. But you I mean same nang ta jong pi ka por. Bagay kong kali ka san mo bra. Philippi a do ka live lam puli ka ni haye. Baro ka bagi tray na ka benta utray kan nom shulet let no eh. Tari ka bagi kong kan nom let anay. Hebrew kan ayat Hebrew pra tongin bu ye ka jingkerman ha ka ta hima ka bamlapan penki ka jong u Jesus Christ. Our hope is in the immovable kingdom in Christ. Baka balay ka burong ka bakadu ka jong blay on shem be tang ha u Jesus Christ. Yo ane si kat sao ka ta day ka bang yapan kenma ha ka ni ka janme para bagi be jonga Chisu lawan la im ka jing im ka bangdan ka jing thobra hau la im janai la kawo janai ka hukum ka jong blai om tan kata ula kiru aka ket ula kiru ma be ka ding fnai ka ban ket no ki pop jongi ba ban di purai ka jing betar ku pa na ka ban tai jongi om tan kata ula mi patru ha ka sngi ka balai ban pinchisha bau deu blay ban pinchisha bai ka pai nong juga populasiu ban pinchisha bau lo bala ban pinksan ni kita baro ki ba syariah hau ani pat syariah hau ni Jesus Christ kalabamon ni ki pop ka jongpi nget no yu ki pop jongpi on ket no hau ban ye ka hok jong on sa ai no shapi Bata katal pun kesan ye fi. Ladan ba ong kom ne la pun kesan ye ngi om tang da ka e ka bu jisu le la ka dik na la pun kesan ye ngi da ka jing em ka ba khot ka jong u ula im janai na ka banta jong u ta ba khlam pop ken
ula la nyau yu bo long bapop nama ba uket ki pop ki jong hi ba kat ki banget ya u ka ting jong blai ki ni diang ya ka jing pen bala ka sung tho ye gini na tigna pin ong ye ni ko ba ong po lenga ba ni mo Chris ban yap ka long ka jing mento Chris afi ka jing kermen ka bolong na pen kot tay mga pule sa fi ka ni ka por na ka gospel jong Matthias ka long ba apu pra ka ba khandai hado ka ba apu kum nong in lemon leg hai ka ni ka por ba nang shi kmat kan pule ko ni ong ting jong blai khat pra ter ter ka ong ni Jesus tu doan lo kren ki dong ai nga ka bor boro apneng para kendo maka ta kai to khi da le dong ma phi to pelong san ra ni ki ben re boro da pin baptis ki ya ka karteng ka jok pa ka jok khon ka jok man sim ba khoi da hi kai ye ki ban sumar ki ye ki boro ka ki bang lau kom ye phi ha khmeru na long ran kan lam bat phi le ka singi ha do ka wai no ka per thai to ngin rai ka gospel jong Jesus Christ simple gospel jong Jesus Christ i le ki men se man pen em pa pen kala ro ye ki ini ro pa ye ki palang jong i pen kala da ka tien ka jong o ble to ble ka chuk sok lorang kat lempat phi labai ka khubor to snap pen le jing mod but pila e ka ban share pila e ka ban comment pila ban pen bet ka no ka benta ada ngai siam ba ka long ka jing ka khu ye phi but ngin se ka do pat ka way ka sermon ka ba on supplection ai ba chuk sok Chris ka lorang kat lempat phi fi dan how Chris ka dan ka jing kermen ka jong phi la shai shwa ba ngasa ke no dan we uparlok jong breu jong doctor oni kintin ba kamantoy ai yang ba ngen yok lot ka patay borak we ada ka men sim ba jong kapte ya Jesus Christ barok kolong ka jing thala barok ka jing thala barok kolong ka jing thala ada nyem dan yo Chris barok kolong lai tang tang ba u bala pen khon e ka jing ko jong pi pentik na ba fila pa show Jesus Christ nakam da ban yo ma pi ki pa ko jong fi kom ju ro ban shania ha u ha ka jing kenya ka ba janai nakam ta ki pop ke jogi ba tat ba wan shu ong anam pentai na ki shabat ngai ba ke ba kala ba mon kin yo ma i ka jing pa dem ka ba God of Christ ka men sim jing ka men ado batan si shadow ba Resapi jing ka men ka puro amen